Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kaseng National Hinyotrap People's Front kala kentu ya ki bor Senchar District bari ki bor pulit bakil nong ki bapet ngor bahaya ki trok ki bakit palat pot da ka bapen khenyi ki kendon balabu khnang banyada ya ka jingkeng damsat ka belas dang bantor unoyalam jong ka NHPF uba Andres Nongkenri ha ka jingkren bat ka bati CTV ulay thu ba ka seng ha ka jingken talasi ki trok harut surok kapung umnyam ha ka miet sngi thoding ka alpu pratrik urisau ar hajar puar kila yobat ya kawai ka trokit motion ka bakit pelat puot hadu sau ton ya ka balara no Shamaulai police station daki pulin ha ka juko por kinoyalam ka seng kila dawai ki bor badai pej banchna no ya kawai ka pan khana let paj ba ha mau yong rem ha ka jaka ba ki pulit ki jupen yeng ki trok ha ka por men sngi kat ba pat pelat ya ki bandrong shanong ba shalong kani ka jingrawa jong ka seng ka long ma kinong nya trok bat ki pulit kindup yo ban pendon kam ya ka pan khana ba ka nomdon ka no ka jinglei road lek bar shakhlaw shabatap Kanu ton buat kali? Berkali mau sopel. Berkali buat mau sopel. Mình nè phiêu đang bảo. Mana dia tong mau sopel? Mau tong mau. Jeli dah masuk mana? Mình tawat thok dah. Yo jawab ni thau in lop petang kamar kata. Nè phiêu sau phô ton ya. Em mau xuân tang ngitip ni kata bot. License kan berlicense. Kamu buka salan. Selang. Kap selar. Buka selar sekali. Lagi napo jong ka seng NHPF kumki member he dakajing snow khiang idon mentah hang ni hapo moyong rem ka badai ka jaka baju batrok ni jukot no entry kadi ka wena ki jaka ka ba ki traffic police ki penor kami ka jaka ban bat ki trok por mensngi mo nang banyarap na kabanta ban pendunay ka jing kali hapo sor kapor bak kim padaya barok ki trok ki bawan national sino na bar jela ne na po jela ro dai swabak niya ding bagaya kani ka sor silong jongi di haban diang hang niya te ke ka ba ngi kum ki member jong kaseng ngidon ka jing sok ya bat ngidak kwa ya ka ban kentuy ka sarkar ya ka ba ngi yo i ka jing duna jong ka department ka ba trekam hang ni ka long ba kani ka no entry ba kini ki traffic police ki trekam hang ni la daki post nam nga kum unong song snong ru jong kani ka jaka ka ju kapor ngada wa pun ketuy ko sarkar na kajing sokhya ba ke ka ba ngiyo i hangni da jong ki khmat ro kani ka department patrika ba ni kamton tangka jakali sabar ne nglaban ongka public toilet hadu ki staff ki batray ki badon duty hani dadu men step hadu damit kim don tangka jakali sabar si ai ki le sabar kata ka dik ka daw ka bakongsan ka bangi ngidon hani menta but amdai tangki ki staff ki patrika hangni hakaju kapor kitrok hani i kapor bakiwan to mentas ni kiduna kitrok bukan nasi rum lihat drai don kipor hani kitrok kidap hadu sa ti serum saklau hajurong dam site ke baru tuding driver truk lagi kita isu lai penji ki lai sabar sidi serut sekiar kapiyeng jong kini ki dong syong snong apo jong kani ka snong moyong rem jong kani ka dong dia kata kadai ka jing sosi na kaliang jongi kum kinong kitkam apo jong keseng NHPF bat na kabenta ke jing bahajo ke sinong kataw ban kajat betoy ke dong wa ban ketuy sarkar ban simkia kan ni namar ngatip hilong kibala nang la start sibun la se hakilang baro bat khantam kitu ki badon haka bentai ban peye kan ni ngatip kisutu isai kata katno kata ni ke jing jabo ban kini ke ka ba baro iskata kajiah ni ya haka ju ke por ngani thu ya phi ba balai kalong hadu kata ka bang yo i namar seni satam idon kitelong ke bangi kinong song snong ngidi ngi pendon kami sa kata ka blok nadu na ni na block 2 ke block 3 per ke block 4
kidon kipung dok ka bat hakai bawun ki bantai ka ka ba ka tuit nak ni ka ba kini ke jabok kat ni ka don ni hapan pendon kam ni ka tu ka ba filter nang ni sini yang sisa kelong ke pak ta environment ka ta ai kan ka dong bat ya kinong song hapo jo kan ni kata ka bangi dak wa ban kentu sarkar ban kan sim khia ya kan ka banta bat hakaju ka poro ka banta ka baar ka bangi oi doyong ro kistok hanya itu doyong baki kem nak kali ki bayat be ain ki penthai ki tu doyong ban wan stok hanya ngakwa ban bu ka jingkeli bat napo ka sengi da bu ka jingkeli balai ba wan stok ni doyong hanya ladu meno pila pen kelad dipu yang ni ka jaka perfitip hiru ba doyong udon ka jingta nak benta ka koi ka khia bat ki batrai hang tu bunsin ngi jilap yoi ke jingpang ki bakla ki babunjat hoi ka ba kongsan baro ko mer super kin mau ke ki jingpang le se ka ta ka nak dik pum pum jong utu doyong ngitip hai kata kalong ka bakta ya kni ka rukom ring mensim jongi lane nga banong ka bolong kadon ka cause highly infection of respiratory problem kata ka bala pan penlong phi bangin yo ikni ki jingpang ikni do jam hapo kapala ban pelong phi bengiang ke jipang yu asma lani kanega COPD kabangyong ka chronic obstructive pulmonary disease nangta kalaro ban penlong ya ke lung cancer problem nangta hakaju kaporo kala ya ban kta ikni ke keslido lingba ke jingbe jo ke ler pum kabalong ngitip sai ba longbi de kini ka umru kat dia ngitip akhirnya jaka juga bajur sela pro Islam. Wah, long kumpas sai kau itu doyong, par kesuka pum ke jabon doyong, ketu lang akhirnya juga bentah. Dia kata ke bangi ida saukia. Pat ida sausi ya kajing dekok rekam jong ke sarkar hapo ka jela ka jongi, pat khamtam ya kani ka department ka rekam. Dia kata ke ba ngikwa ya kaban kentujur sasisin kup kinong song hapo jong ni ka jaka pat khamtam na po jong kaseng ru ke bang ko abang babun sin ngilap at muisem kum kinong trek kam monso bha hababun ki banta kitho bat kinong tre sarkar ki officer bahe ki minister kiong kiseng bhalang kile kumta hendrei ngakwa man ong fi ba fin kin mau ba fio ning kong kani kadai ka wi kanuksa ba phi nak leng sarkar pilong ki bilang kam duna sibun ke jing trekam desa ki babun ki banta te balai kan tho tang yangi pe ki nyang di department jong phiru pe ki babun ki banta ki dang bun ki jing duna ki jong phiru te haba phi ningkong la bu ya phi nak banta ba phi pe ki ta ki banta kimla ma biang da ba jing ra kat to phi kan tho ya ki wei pat bat kumbang ilakran hania amdei bang syukran ban syupen iya phi kum nia rengkat ke jing tho ngin sa apel insa ha seki authority ki badai pej yakni ka banta ka isokya mangi kum presiden jongka NHPF Morai Circle iwan pej ka jelong jingman hang ni namar hang ni ka de ka no entry ka baki truk yang barabor ni ing iba ini ki tribal ini ki helmet jone ka truk baki la sampai kana sampai lokang ka jaka begini samaro kamdon hangi ging riu gila pun macam masak ni tentang sulit satu seserum penuh ketongbum dan nak kalian tongka trak ke badi pet ya kan ni ka yu tika di ban simkhia ban pet lem kan jing tuna jing toko hang ni mo nang malak kumbiang publik toilet ini kita baki bawan balik nyok ke bisa ban re siap pelaj kumar stu te tolong ka cinta ni mo babun subha punya simkhia lem nakalang ke government banyak lem ni kan ni ka jing e jing toko ni nang baka ta ka jing khut jing soba ro kandon rete ka jing khut soba ro kamdon nakaliang tra bari ban pet subha banyak pet lem namar ba sisin baka don ka jing khut ka jikot jing khia ro kadon subha sim khia lem ni ngi gum kaseng ka pat mo nak bari por ban pet subha banyak pet ya lem katai de ha ka bayadai nakaliang kaseng na du menen ka sim khia ka ya sikman ha ka bayadai ni kali load overload di talian jongi ngelayo onbat ketu ada teli drop ke don betik hapo juga proton ke
sedang kejongi kalau bagi sedang kecil dan ukur sepuluh beji hadu si beji siteng indawan no i medam la ni osi ke mawai beri pej di kemi hang ni kesenong ke mawai hi berkawai dia kejuan kejongi bagi apor kejuan kejongi kelakut la ni ngilak sengek no yang kam banyebat kitrok te hapor ka patwan mai ngilak yabat kitrok ketubat pun teli kitrok tiba ngilak ban ngilak teli ngilak pathoba kan noton dia pikir kidon kibong kit khat newton kidon kibong kit khat platon kidon kibong arputon ngilak ya pelaj no ibri kali nomor pelaj dah ya pelaj nomor pelaj ke up jingma yangi cuba lah dengi pelaj kat kum ke notification juga DC kemudian arputon ceneng melongsyuk pelaj nomor lada pelaj kata lada hoi kai ka jingdu nong ka bakra la dengi pelaj ya kali lada tua kata ka jingkieng ka beningkong ke kemudian ngiladu no benyak cali dari ka pabuat nang ta pan abangi ndai pang bang hidup tang ciak kali dari ka duk ru ka mesiem jo ki breu ki basong sethi ki breu ki basong sethi ki di prado prasnam ke jongi ki deiru bahayeng ki bahasem ki jongi ki badan hang thi dari ki deiru ka ju hi ka bangi ngi em ka ju tien ka bangi ngi krat te dei na kata ka benta ni sim kia ya kata halor ka the ka jingkieng umiam namar ka ni ka jingkieng umiam la sina bat menta la palan la expiry date mah ina la palan la kono kapo dah bala kot kapor ngi ha ban sim kum ka benta jong ka sangi bengin sim kan ngin hab don ka jing kli bengin check no ikitrok abang ila cheng kenang ban like ikino kono ka jing men sao ban like kono ka jing du nong jong ka state hi ka jongi ka jelai ka jongi ka sinong hi ka jongi namar balai la da betai no ka thi ka jing kingdom ka jing du nong ka long ka light la ni electric ngidu no balai ngidu no kemudian ngimyo light siu nai pat ngimyo pat ka light kapaput nang tapan ngidu ige you know ngidu no wan iki ba ye ki ba thon ki jongi namar sim la sar ko kemudian la sar ko baro la ja pat gieng pat sab dan siu ka thi la long no kemudian siu kram no la long no kum ka tu ka betor ka ba sim la awan ni noat ka ba sim la awan ni kinong tere yang tu sembala pathai ka long thek ya seriam tu sembala on ni ku ba pimyu isu bu tu ku ba udang yeng ni mi isu ba uthia la long la sar na phang tingim kwa bakum kata kan wanja ha kan ka sinong ku jongi abang ipaj ki ki sinong babun ki sinong wi pat ki ri nong babun ki ri ba ka pathai ka ni ka jiki ba pathai ka ni ka dam apa pathai ka dam no ka jigdu nong ka bakra do iki long do iki bahaya ngasam nadi do iki produk personal nadi ki do iru ka jundu nong ka bakra ka tu ka ri ka baman rai ngi pat ngim kwa mangin man kum gane ka betpa dan nak liang jongi ka turu ya ka home department ka badi pej yang the lalu ki MBI ki badi pej bencak iki trong so bang ba pinian hata ka benta namar balai menen met aba ngindang chang apo ka ton dan kalian jaka seng ngilam ba umdan arpu weiton umdan hajim umdan hadian nang ta kajungan no jaga osi monglai kapin sisa baka kali get motion hang tu la dan kan nambar ngilam motion baka kali get motion ba hapor ba kawan-kawan ni tau photon hoi apa nang kajingdon jeng osi monglai kitu kali tau photon ro la phai no ngila return back no kila yalam sport mulai PS ke gitu sobat aku play namta ka mulai PS bakla sim khia bakla don mentang the tengi sobat aku play ba piru piwan bene don mentang ni ba piru piwan lalong no man singa ngi ba piwan ru man kentu yangi ladangi don hakano kono jingduna ro ikloy man ngap EP nomor balai pila be yangi pila aw yangi baba pelak no kamdei kamne lamiet palan tangkat tahi ngilasim rai ke ai ke basusi pat kalong katu katrok sapoton ikwa plus register case ne bakit motion tangkat tangi kwa bentep ai baka osi janga mulai PS kan jubab alor kata kenong rem ban kan mention hiru segi pat ba ai bakit pat ba kintep omba kiwi kintep Hari tanggaweru ngakwa mengkeran hang ne
ngano mention ni kitrok doyong ngano mention ni ino hai lada don bayat ru kitrok doyong men ngano mention ringan mention me tik tangan ni overload ngoba kini kitrok ro nadu dang nis kaman kilong blakre kilong kiba usiar ie la ka jonggari ie la ka jonggari ngasam lada ja ba ka pathai ke kingdom get overload ba pia tang ba bagi yap mangi hir yap la tang tak te sok away ga aku play ini ki Umyam Police Station bakilawan kila ya don bentah bangi yang nang ne siliang kabaka Umyam Police Station 4 kala yang citai siliang bakan sim ya kelenti badai play sigun ya kejingnya don ya serang nang kajampi kai berhaj kalong namta kari bekerja jomre kawai kalong umne ketuk terang kabakit menen sopoton nama ketuk terang bakit sopoton menen jadi keterang kabak tempat translah lada kano kali tempat translah bakit kima hadut sopoton kalong kalayak bean dan kalian ngeseng singkata lesi pila banyak tempat translah kalau sepetak hari hapok senong pak kau hapok sor dan ni hapok surok national highway ngoba dah sia nang ni seman kum kitrai kali kitrai kino kitrai badai jo kitrok bahapo association jo kitrok ngoba macam kia bahkan lain dan penjara di hadiah nabut nang begini ki baro kelong ya pi pin light luk sam